khublei pi baroh haga kerteng ka bathyang tam ka jong utrai bat unong penim unong siu spa ubait e jongi uji sukres ngai khublei pi namar ka jingi shimbenta ka jong pi na gapor shagapor ye ka banya snok tilang bat ngi ka good news tv nakawai ka tayo nakawai ka sngiru shakawai pat hakabangin shashkor ye ka ktin ka jong blei la kalong haki program ki baper bat kyrpang ru hagane ka janmiet ya ka bible study ngapadang sngewbha ye pi compare pi don hangno hagane ka janmiet pagangit scam bau blei komba ula kyrkhu ula yalam yangi hagane ki lai teli ki tayo ki balalit no o blei undar rikat ru hagane ka janmiet bai ki kintien ye ki bau labu aga donut ka jong shakri u jong u kanong ka bor na ka benta jongi ke jingiasyeng ke jongi haga jingim kanong ka jubab ken ka ba om no shakri jong blei henry na ka ktien ka jong kanrad ka balatho aga ktien ka jong blei ken na pdeng sngewbha ye pi baroh sa chi sen pat na du ki nong sharai ki ba yen ki long pa ki long me ki parlok samla kynthei bat shinrang bat baroh haga ni ka janmiet jong ni ka sngi ngin pen kre ye ke donut ke jongi sa chi sen pat ban shashkor ye ka ktien ka jong blei tongin ye duai Blei baduk pa jongi uba habneng utrai jongi met bad utrai jongi men sim ke jongi ngi aingu ye me ko kanrat na margani kapor ke bekodor ka bangi yo hagani kapor ablei sa shi sen pat ling ba kani ka rensan jong ka YouTube hagaba ka good news tv jong ka Synod ko kanrat ye ka bangi yo ablei ye ka ban wanlam ye ka khubor babha ka balong ka gospel ka jimpenem ka jomeko kanrat ka ban shem tang hau jisu ken ka ba hoot ka ba ngiyo ban ye kren na ka wi ka por she ka wi pat kyrpang ru aga ne ka janmiet ling ba ka jingiasyllok ka tien ka jongme ka bible study hoot meladon ringkat lembat ngi haga ne ka tayo ka blalet no hagilai teli ki tayo ke blalet no don ringkat lem ru bat ngi haga ne ka janmiet ko kanrat haga bangila ablei ban shashkor ye ka tien ka jongme kren ngin shashkor melong ublei hi snow ye ka jingduwai ha ka kerteng ka jong jisu nga duai nga pan da ka jingngeit amen ki para bangit ki ba iet ki jong outrai ka bangi ken mau men sham tayo ngi yo ban beteng ye ka tu ka phang ye ka bangi pen ken mau ye ka ba ka tu ka topic lani ka kerteng jong ka bible study ka bangala ai ka jingim hap kum ka jingngeit lani ka jingim jong ka jingngeit hapdeng ka ne ka perthai ka bamtikna ken ka bahaga ktien pareng ki ong living out our faith in an uncertain world ban ngila poi shegene ka benta ka bakatdo hagane ka janmiet jong ka ne ka sngi ka balong kan ka benta ka basaw jong ka ni ka bible study yang ka bangala pensyong nong rim na ka shiti ka jo upol sheki nong rom ka lenong ka bakat ar ka do ka khon ka ba ar ken ka bangi ken mau nadu ka bat tayo ka baningkong ngi ken mau ki para bangit ki ba it kumno bangi keren syapang ka tu ka kentien perthai ka bau blei u khot yangi bangi num penye srim yelade bat kane ka perthai ken ka bangi la ya keren ngila sngoto ya ka jinglong jingman jong ka perthai ya ka la er jong ka ne ka perthai ka bangi yo i bangi la keren ru men syam tayo syapang ka ei ka jingngeit balei ba ka jingngeit ka long ka badon kam bala se don na preng jong pi ki bam syam la yo la ne ki bam syam la don hakini kita yo nga kentu ye pi bapin peit shwaru ye kitu ki wei knang bakan don kasinjam kaba na wei showei pan kaban long ye pi kaba phila ban sngo thu bakan pei phang namar ladangi wan wei bat ar ladangi jomno show saw kan long kaba kham e namar bangim sngo thu ngila misno kala don kaba duna kaba ngila kumlan ba namar kata gadaw ngiken mau men shem tayo ngila keren syapang ka jingngeit kabalong sound faith kaba ublei ukwa yang abad yopi ka jingngeit kabalong shida ka jingngeit kaba janai kaba sngur kaba klem kle ai lani kaba tang shi sertap mensiam ong ka ktien ka ja ublei ngile krenru balei bakata ka jingngeit kalong kaba don kam haga jok kaba ngingiem bat ngile krenru kendian kumno ken ngin im ka jingim jong ka jingngeit
Hapdeng ka perthei ka bakum kane. Ki para bangit ki ba iit ka jonga. Hagani ka janmiet pat. O Blei ubo. Haga donut ka jonga ya ka way pat ka benta. Kabangila ban keren hi syapang gani ka kentien perthei. POE ka Bible. Nadu u Jesu. Nadu ki por baki testament ka berim ka baki prophet ki keren. Habaki keren ya ka nuga kubor. Habaki prophet ki keren ya ka nuga kubor ka baki yok no Blei. Habau Jesu ru keren ban yalam ya ka gospel ka hima u Blei. Ka gospel ka Jingbymtikna ka jong utrai bangiken mauru u apostol Paul kadon habaki keren ki keren bet ban pen kre ya ki brio syapang om dei tang ya ka ba menen ka balalej om dei tang ya ka ba minta henry ki pen kre ken ya ka bala syai ka ban saja namar u brio u em ha ka perthei bad ka history ngitip kadon ka pas kata ka balalej no kadon ka present ka balang ka minta baka donru ka bala syai ka ba mangabat mapi ngidai ban em But namar kata kadaw ngan ngej baraba ngapuliru ya ka shiti ka jong Paul Syaki nongrum kala nong ka bekat ar lada pipuli ya kitu ke dekat ke balai ter haduk ke dekat ke bapra bad haduk ke dekat ke ba arpawai jong kitu kala nong pinyo iken bakat don ka jingpen kre ka baki ong ka kitin pareng ka foreshadow lani ka don kata ka jingyo i bernget ya ka ba upol open kre ya ki banget syapang kata ka bansawan namar kata kadaw hagani ka janmiet jong gani ka sngi living out our faith in an uncertain world. Ka jingim jong ka Jingngeit Hapdeng jong ka ne ka perthei ka BYNTIKna. Ka perthei ka banginyakran. Katakan ka bansawan. Arteli ki jingkeli ye ka banginyakran na ka ne ka janmiet. Baru ngikan mau sywa bangan ong ye ka jingkeli. Ngikan mau bau Jesu wang. Haka gospel ke jauh yaknes kalau nang kabakat riu ke dekat kabak lai pulai ngalaya tu ye kini ki baroh api kenang bapin yo ye ke jingsuk hoon haka ne kabertai pin yo ye ke shitom hinrei longslur pi namar ngala job manga ya kene kabertai uji suru dekini ki kentien ki para ki jonga kadon kata ka jingyo i bernget haba ukren ye kini ki kentien Kamdai tang ba Ukren ya ka menin bat ya ka menta Ukren ya ka bansawan namar kata kadaw arteli ki jingkeli ha ka nega janmiet kabangan bu jingkeli ya pi ubanget yanga ubanget ya pi ukristan yangi ki balang ke banon ha ka KJP assembly ke jongi ha baroh sao teli ki synod ke jongi nado ka Synod Sepngi, ke Synod Mingi, ke Synod Pedeng, ke Riboy Synod. Baroh ki kun jong ukasi kara ujongi. Ubalalong Kristan, ubangit bat pedyang yu Jesu. Kani ka arteli jingkeli ka long na kabenta jong pi. Ngan bu ya ka hagaktin pareng, ngan sapan gala syagaktin kasi. Are we ready for what is to come and that is to happen? Hatung ilalong kita kibalal kloy mo. Kibala long ready, kila penkrek mo yalade. Kum ki Kristan, yaka kaban saja, yaka kaban salong. Maka jingkeli kabar, what kind of church we are today in the eyes of Jesus. Ngilong ki balang ki bakumno. Haka KJP Synod Sepngi ki jongi ngidon kumbalai paulai puiteli ki presbytery. Haka Synod Mingi kumba kat sao kat santeli haka Synod Pedeng riu teli badaka riboy Synod ngidon kumba shipong kat santeli kumta ter ngidon yaki presbytery kelaban tambat duna ya kata ngidon daki spa teli ki balang baka jinggeli haka nega janmiet ngilong ka balang ka bakumno haka jingya lenti ka bangi im ka bahu jisuang haka gospel yonis kat riu kalenong haka jingiat lenti jongi hagane gabertai nginya shem ye ke jinge ngiya kendo ye ke jinge ke bakom ka balang ye kendo hakmat jongutrai hagane ka kelipmat ngilong ki bakom no ko ki para barkenman kita kide ki arteli jingkeli ke baka Bible study hagane ka janmiet ka bangin yo ban penkun ye kane kan ka bangiong ka jingim jong ka Jingngeit Hapdeng jong ka perthei ka bamkala ka baningkong hatu ngilalong ready ngilapen kre yalade are we prepared yaka ka ban saja
para bangit kiba it ke jongang ngi baki ri ke jongi hakani ka perthei ka bamenta ki pen kre kam tam ngi ken mau hakapor akasnem araja khat khandai arpho ka ba ka jingja ka klam covid khat khandai ka bangimla ban kelet lano kat ka bangidang imle se kumno baki ri ki pen kre ban pen kre yela di ya ka jingbam man bu bha kumno ban ai ya kita ki brio ke badan ke badai ki nong shong shnong ke jongki kita ki food reserve dei tang kata ngiken mau kumno baki pen kre ban yale yo niu knyang jingpang bat kom ta ter para banget ki ba ihet ngaya keren na gani ka janmiet dei ya ka do ngaya keren ya ka mensim ke jongi. Are we prepared hatong ilalong ready ya ka ka ban salong kaban saja kabalashai la shisngi kabangiyo minta ki jakom ni kabaka perthai ngila ya keren bha syapang kata ka anti Christian culture ka jingele persya Kristan hagini gisngi kabam dai tang nabar kabadai napo kabaki briu ki shon para Kristan ngi isi la ki briu ki persyang ban imbha kata kami ka problem hagini gisngi bangi dondao para bat ki hinmen ke jonga hatungi lalong penkre ya ka jing kiu ya kita ka increase haka jing paidian hatong ilalong penkre bangi yo iya ka jing sniu hakini gisngi ka Bible kong ga gospel Matthew kalanong ka baarbu sao ga dekan ka bakadar gi yo iru ar Thessaloni kalanong ka baar ga dekan ka balai ka bau Jisu wong ga gospel Matthew o Paul ukran na ka shiti jongu ga palang ha Thessaloni bangin yo ya ka jing kiu kam de ka kiu dor kam dei ka jing kiu ha ka jing bon brio han rei ka jing kiu ka jing kia rasong jong ka jing snio but ka jing ham no jong gi brio hatong ilalong penkre na ladakawan kum kata ban ngiyo iru hakini gisngi ki para bangen ki bait bon ki khon jong ka balang ki hap no naga jinget ka ba ki kidon pikan mau mensyam tayo ngilai keren ya ka jinget ka bashi sertap mensiam lane kalong kata ka innocent faith simple faith ka jinget ka balong ka bajanai ngiyoi haka jok ka bangingi bawat gi kun jong ka balang ngaju keren ba ya kani haga por haga kamtam hagini ki snem ki bangi ki snem election kabaka jimpanan kam bakla ya ka kentien ka jong ublei kabakat shabo ong bau blei upha yanga kai kabanga mun ban ong ga ni ka janmiet dei tang ya kata kabakami shirkai kalong ka jing shirkai kabaka jing ya sampisa kam dei tang kata nang ta ka jing ya shun kami na ki kun jong ka balang labana bagi samla jong ka balang kilet ban ya sampisa ki klong kemi jangka balang hapo ka jan kersya ki tep ya ka pisa ban lai sam shagi brio kata kini ka bau Jisu oleh ya tol lupa ya laga jangka balang bakum kini kenja para banget ki ba ihen pila pen kre ya ka jingja ki ba palat nang ni ki banja penyebut lang ya kata ne pentip bagadai kabau try upersya lane kabam khut ai khamat jang try kaba kami shirkai nang ni dei tang ka jing paidian dei tang ka jing ijli lane kata ka jing roi ka jing ki rasong jong ka jing bam tip an ka jing shepting you blei ka la do no kani kan nang krau ngi yo I hagini sngi kat nang mi pidan jubab kom ka balang kabar dei tang kata Henry ka jing syapen yap ben kom bangilai keren mensyam tayo haki wei kita yo ke balik ngok ngilai keren ba syapang ka jing syak le ben bat kan ni ngiyo I ka ja hakeleng satlak jong ka bertai bakane kam dei tang kata ka bangi ong ka external ka banabar ka baki briu ke ba isi Kristan ke badai kita kiriu shit nyam jong ki wei pat Henry ngiyo I bakalong napo kajing isi ya laga jong ka balang balai ki balang ke jongi hagini gisngi ikom baki rings don ikom baki rings mai ngidon jubam mo kom ginong syarai jong ka balang ko ki para bat ki hinmen
Kajing syak leben ki Kristan kasdang na po. Kata pinang persyang ban imbha kata nang syak tendung. Pateng-teng i kumba om don jaka. Ye ki brio ki bayaj baj. Kabalai. Kajinghikai. Kabakimi agini gisngi kabasyrkai kabalang palan. Kabangayo i kalong. Babon ba ki brio hakini gisngi. Kisngau bakila ban tiet da kapisa ban poi syabeneng. Ka kitab ki proverb kalanong ka bekatway ka dekat ka basaw kaong. Bakato ka spa ka jong pi ka long ka ba mentoy hakmat jong ublay bat hakata ka sngi ka jing bishar ka jong ublay. Henry ka hok ka jong pi ken. Ngiken mau ka kitab ki kam ki apostle kalanong ka bapra ka dekat ka ba arpo. Hang tu kin ki brio ki ba persyang ban ai pisa yo Petros. Bat eke senran ke jauh Jisu. Ban yo men sim bakon. Petros jubha bat wang ka pisa ka jong pi kan John bakan do no bat pi hi namar ba pi mut ban tiet. Yo men sim bakon. Para banget ki bayet ke gospel ke shiti ke jong Paul ki Ephesus ar ke lenong ke dekat ke baprabat ke bakandai. Dai ke jing pen im da ke jing ai ke jing ai ke jong utrai. Namar dai da ke jing ai ke jong utrai. La pen im ia pi ken. Ba dai lembaga jinget ke bapidan hau nong pen im u jong pi. Para habat ki hinmen ke jong ha. Ke jinghikai ban pen kelumar ye kini gisngi ki mi bha bat nang ni syakman kin nang krau kini ki dan shibon ki ai ki ba ngakwa ban jubab ye kini ke jingkali ke baningkong hendrai ka por kam sya yangi ha kini ke janmiet hatu ka balang hatu manga bat mapi ngilapen krek na em ngidon na em ye ka jubam habangi yo i Yaka ni ka jing sneo baki kio ngiyo i ka jing hap no ngiyo i ka jing ijli ka badon na ka jong ka balang ngiyo i ru ya ka jing syak penyap ben ka jing syak le ben ngiyo i ru ya ka jing hikai hatu ngidon na em ngilapan krek na em ya lade ngidon na em ya ka ktien ka jong utrai ha ka jing im ka jong hi ka ktien ka jong blei ka gospel ka jong Lukas ngiken mau bau Jisu ang ha ka wahin kita ki parshi hatongan syam neem ya ka jinget andang ngalawan ngan syam neem ya ka jinget kabadon kandon happy Lukas kalanong gabakat pra kadakot gabapra haba ukhun ubriu unwan un syam neem baga jinget kadon neem happy are we ready hatungi lapen kre neem ya ka kaban sawan jong ka jingim ka jongi ki para benget ki bayet bat kyrpang ngilalong ready na em lada try on one hanga badapi ban shawengi ban syamyengi kumbangi ngilong kabaar hakani ka janmiet kumbangaong ngai i kumba upol open kre ti ya ka balang ha po rom ban long ka balang lada pipuli gi dekat ki balai ter syadien uong ti tu ki kentien bangin keren syapang ukren ru syapang ka jing iet ukren syapang ka jinglong kawai jang ka men ukren ru syapang ka balang kaba kumno ka balang hapo rom pilong habau try on one bat habangang ngan wan gamong po ngan syam ya pi ka balang kabaya teli lene ka balang kabaya pait lene ka balang kabaya knibor kabaya lebor kabalong ka jing kiamen simpen ban ya ka imlang ka salang ka jingkali ka baara ka ni ka janmiet pilong ka balang ka ba kumno ngilong ka balang ka ba kumno Kuki balang ke badon hekari kasi jantiang ke jongi. Ngilong ka balang ke bakumno. Kidan nyaw tali ki balang. Ke bangan keren lingkot agane ka janmien. Nganam ke dauk tihi ya kanu ka balang agane ka rikasi jantia. Hendry ngan ringdor. Naga kitab jingpen pao. Kalenong ka baar bat kalenong ka balay. Hang tu. Uyonis uyo iya kawahi ke jing yo i pao bat ka jingitap jingpen pao kasdang ken bat ngalayo i bat ngiyo i bau ong ngayo i ya kani kata ka ba ngitip ba ya ka jingja hang to ka daulen nong patmos kumno bau Jisu upa banto ya ka shiti syake nyo tali ki balang ki ba udon ya ka kubor udon ya ka jing persya udon ru ya ka ba uyaro wang nga iet nga itanan nga sngaw sarong habang nga pet ya
K.J.P ngapediang ngahun ya ka ka bapile but don ru ki balang ki boang ngapersha nakabenta ka jingle ka jongpi para banget ki ba ihen haga bakat do sanyo mapi lese kalaman long kumbangalaong nagabasdang ngidon sauteli ki sinan haga K.J.P assembly ka jongi nado ka Synod Sepngi ka Synod mingi ka Synod Pedeng ka Synod Ribai ngidon hapo jongka deki spateli ki balang kibat kitanat balang ki badon ki balang ka jongi bu ya ka kerteng jong ka balang lade hangno ka balang ka jongpi ka don hakini kisngi hakita ki nyoteli sabu mapi o ka balang jonga ka de ka balang Ephesus ne ka balang Smyrna ne ka balang Philadelphia bat kumta terter karai ka de ka jongpi ki para banget ki ba iyan karai ka de ka jongpi ka ba kumno ka balang ka jongpi ka long hakane ka janmiet bau jisu ushem ya pi ke ba kumno pidon ka balang ka ba kumno ken hakane ka janmiet ka balang Ephesus ong ka tien ka jong blei ye kane ka balang la seng do apostle Paul haka kitab ki kam ki apostle kalenong ka kat pra kat kandai ka de kat ter ngin yo ye ka history jong kane ka balang bala shem do new shakri over crowd ngyo ye kane ka kitab jing pen pau kalenong ka baar ka de kat iwe hadon nyo nganom la ban puli lan by lan sngewbha sapuli ki para pila ban bu dakru bat pila ban puli kambnya ya kita ke benta anda pila yo por bha hagane ka janmiet ngin syuyat kloy namar kapor kanom sha yangi bangin slam hagane ka janmiet long bagane ka balang ka compare na kiwe namar upol uyo ban yuk jat u Timothy bad u Yohanes ru laong bau don hagane ka balang hakaba haga jinglong temmen bad haga jingim ka jongki kini ka shakri ke jong oblei kawai ne ke jinglong jong ne ga balang laong bangi yo haga de khot ka baar ka ban rio ngi yo ya kani bau blei uang ngai tanan ya ke jingle ke jong pa ngai yo ya ke jing trei shitom ke jong pa ngai yo ya ke jing trei minot ke jong pa nang ta padega balang ka bam Jingngeit bien padega balang ka ba ngai yo payet tenju ya ke apostle padon ya ke jingiasha bat pa sha ru ya ke kerteng nakabenta jonga palasha shitom payale persha ya ka basnio don bon teliki balang haka K.J.P assembly ga jongi hari kasih jantia ga jongi ngi don bon teliki balang ke bakum kani but don ru ka problem kadon ka jing agane ka balang ka ba ublei u jisu anga persha bagata kalong phala I no ya ka jing ka beningkong haga de khot ka basa bat ka basan ngi yo ka ba jisu ang phala I no ya ka jing ka beningkong bon ki balang hakini gisngi ngi prioritize ngi bu hakmat yaki kabadai kabakan japertai henry ngi kelet no yaka jing ya day ka jing gro ka jongi lani ka jing san jong ka balang spiritually ngilanang kraw ha ka jing don bon brio o ngilanang kraw ha ka register balang henry ha ka jing ya day bad oblei ngilanang kraw ha ngilanang hiar kat bagi sngi kinang mi ken kat bakapor kanang yai kadon kata kajing teli kabakan jaman siem piken mau kapor kabapikela kabamun ngaken mau ya kesnem arajar lai kabanga kela kabamun ningkong ngaken mau ya kajing iet kabanga iet yo play ngaken mau kumno bang ong try om dan balashu ya kaban penyaklan ya kajing iet kabanga don nami bago try dai tang mami haga bertai bat ko para banget kiba ien haduk kaniges ngidang long na kumta ki balang ke jongi ken mau ka po revival ka bangi mat ya ka jing iet ka bangi iet yo try henry menta ngilong kumno ka baar ka kitab jing pen pau ka lenong ka baar ka dekhan pra hadu katway ka kren siya panggawi ka balang hapos Smyrna laong baya ka ni ka balang om shimlatim mano bala siyam ya ka menulalap ya ka henry ki start ki ong lataray ba kumbahan rupo persen ba nyopo na ka shispa ki ong badai upol ubala tau lani ubala shem ya kane ka balang badu shem ya ka hapdeng ka to ka Jingngeit mission lani ka Jingngeit yalap ka jong u ka baar
haga jingyat lenti ke jong u ken laong ba kane ka balang ka don ken ye ka jingiaro ru kombalong ka balang hapo Ephesus ka don ye ka jingiaro ba ka dekat ka ba kendai ngin yo i ye kani ka ba Jesu ong ngayo i ye ka jing sha shitom jong pa ngayo i ye ka jing dok ka ba papa don ngayo i ken ba ye ka jing sha keren ben ka jong pa henrei payai minon payai endure ong ka tien pareng payai endure man lagasngi haga jingyat lenti ka jong pa payak sad man lagasngi lada ka de yang abangan yap ru kam lelai ngan sha shitom nagabanta ukres bat ka ba pala ye ka ne ka balang galong bau Jesu ong bangam don kanu ka banga persya nau Jesu ken ki para banget ki ba it ki jonga ki don ki balang hakini gisngi ki bat sya shitom kumba sya ka balang Smyrna bat ka don ru ki jat balang haka KJP assembly ki jongi ki ba hap haka Ephesus ki bangilaban ong haka jaka jong ka balang jongi ngilaban wengno ya ka kerteng bu da ka balang Ephesus lani bu da ka kerteng ka balang Smyrna namar kata gadaungan soong ye pi kani ka syong hapi pitip ma pi ka balang jong pi ka long kumno nga ngatip ya laga jong ka balang ngatip ya laga jong ki pastorate ki jonga ki banga ngapet ki hap hangno haka Ephesus lani haka Smyrna lani hakiway ka balay ka balang Pergamum habadon haka kitab Jingbymtikna ar kalinong kada khat ar hado khat nyo hang ni laong ru bayakani ga ju ka balang shimla tip shimla don jingtho syapang kumno bagani ka balang kawan banlong henrei laong bade upol hi haga jingtre mission ka jong u ka ba ulai banyalam lalap ye kani ka balang laseng laong bagani ka balang ru ka don ye ka jingiaro ka ba Jesu ang ngayo i ye ka jingtre shitom jong pa ngayo i ye ka jinglong yai sha ka jong pa ngayo i ye ka jinglong kata ka jinglong ka ba palenno pa bat scam ye ka jingen what happening jong ka jing sha penya but way nagi nuksa uta u antipas u bala sha shitom nagabanta ka jinge palula sha shitom bahadu jong ka jingyam ya ka ni ken ngayaro pim shimla len yeladi pim shimla len ye ka kerteng ka jong utrai pila len yeladi wat hadu jong ka jingyam hendrai ya ka ni ka balang ru uji suang kadan arteli ki banganga persya kawai kalhong bapa pediang patolerian papediang ye ke jingikai jong utau balam obahikai ye ke jinglong ban hikai ban mane blei tau bat nang taru ye kita kin Nikolaitan kita ki Nikolaita kita ang kibanganga persya ke jinghikai jong ke jingbam ngai kidon kini kibanga persya kenya pa ke jingien hakini ke jok kabangingi em ngiyoi hakini ke sngi syapang kajing mane blei tau ngilaban ong pastor dan syuk ki ba mane blei tau henry ngidon ya ki blei spa ki bangi mane ya ka spa ki don na pareng jong ngi mane ya ka buram ngi mane ya ka syuki baladang ngi myo position lagalong habalang lagalong haki bor balang lagalong haka office trikam ka jungi omlong lagalong hak snong hatauru ngin le bet ya ka ai tang namar bangin yo ya gata ki balang ge jong ngi don ka jingya pat hakini gisngi tang namar kani ka bangi don ya kata ka bangi ye ka bangale manga ka dai ban ka bale ki wei ka bakala para bangen ka balang jong no ka don ka dai ka balang Pergamum ka basau ka balang Thiatira haga kitab Jingbymtikna ar khat pra hadu ar pu kendai kani long balatip ye kene ka balang baka dai ka balang ka bala syam dakiway katung ka kitab ki kam ki apostle kalanang ka bekat rio kadakon ka bekat sao shimlatip yak mano bala tau yak kani henrei la shutip kindiat syapang kani ka kerteng jong ka tu ka brio ka bangitip ha kalanang ka bekat rio ka bekat sao syapang ka tu ka Lydia ka bangitip bagadai na ka snong Thiatira lese dai kani ka barapat yak gospel lese dai upol ubalet pat ka snong jong ka dan batip henrei ki para bangen ki baihen kadan ka balang Thiatira ken laong bagani ka balang ong ka tien ka jong oblei ka dekat ka bakat kendai u Jesu ong ayo i bat nga itanan ye ka jingle jong pa kata kalong ye ka jing it ka bapapadon ye ka jinget ka bapapadon ye ka jing shakri ye ka jing yaisha jong pa
Bat kan mau baki jingle jong pa ki kam krau kita ki baminta ban ye ke bamenshwa yo imut kadon kata ka jingsan na ga jinglong mensim pas ngau thu biang ye kani henrai uji suwang ngadon ye kani ka banga persya haga dekat ka ba arpau pa tolerate lani pasya pa pediang ye ka jinghikai jong kata ka prophet lamler ka balatip kertengkum ka prophet Jezebel ka bagani ka prophet kadon ya gawi ka jingpang bagata galong ka jingpang kadi ka jingpang jong ka jingpang auria lani ka jingpang haka kadi ka jingpang nuti ki para benget ki ba ong ka tien ka joblay baka hikai bat ka syukor ya kita ki syakri jonga ban kelimsi ban bam ya ki weiru ki jingknya ya ki balaknya ha ki blai tau ha dekat ka ba arpau ki para benget ki ba ien ka jing auria ha kini gisngi ngiyoi ka jing kelim kata ka affair ka bangiong laya thoru ngi don affair para benget ki ba ien ki jong autrai ha ka jok ka bangi em ha kini gisngi ngiyoi bahaki balang om daitang ka rikasi jantia hendai shabar ngiyoi ya kani bala ban penyitho shenrang bat shenrang kynthei bat kynthei ngam tip ka balang ga jong ingin le komno la shai la shisngi hatungi kloi ne em ban sha shitom na ga bantau kres om dei tang kata henry ngi yo I ye ga jing bom khoi ye kata ka baki ong ka sexual immorality bat ye ka idolatry ngi yo I ha ke balang ga jong I ka jing bom khoi ka senshar dan apa deng jong I ki badang duai man ka step dan gidang bangi man kasngi duai namar ko kenrat me melong ubakhoy ya rab ya nga bangan long ubrio lene ka balang ka bakhoy chi suang habangan wan shau ya ka balang ka bakhoy ka baklem tho bria ken para banget ki ba ien ka balang jongno ken ka badon ya ka bakum ken ka basan ka balang hapo sardes kalinong gabalay ka dekat ka ba iway hadon rio Kaktian ka jong blay ka ong bayakan ni ka balang lalap do apsul Paul haga jing tray mission ka jong uhi hapo Asia Minor ka bangi kotmenta ka Turkey bakini baroh ki don hangta hadu kini gisngi walakim don shu dan napedeng jong ki laong baka wahi ni ki jingiasyllok ka baka balang laong baka balang kayo ya ka jingiasyllok baka don ya ka kerteng ka baka ka im haga dekot ka baar haga dekot ka beningkong ka baar padon ya ka kerteng ka ba papa im badon na pereng jong pa kiba iet yo try lane kiba klempat pen betingit ye ke jangkom henday utrai udon ye ke jing persya bakata ke jing persya kalong pidon te ye ka kerteng ka ba pm henday pilong ka ba yam spiritually you are dead bon na pereng jong pilaya kersombat kane ka bertai le yu ngin dale nama ka pertai ka le ngiru ngin le kan kam le lai para banget ki ba ien bo na ki balang ke jongi ngi don ya ka kerteng ke jongi ka bangi em ngi ladap menta shi spa praposan snem tam ya ka jingiat lenti jong ka balang ka ban nadu balawan bangi yo ya ka gospel ban si ya ka ding pna haga ri khasi jantia ka bayar ka jongi ngi ken mau ka snem arajan riu ka por revival kumno balatip lut labana lut syapang kabalang gajongi wat syari Amerika sya Europe bat syapo Afrika latip syapang kare Bible bon kilawan ban yu kejat hang ni ban pen pidon ya ka kerteng ka ba PPM Henry menta pilong ka bayap nginde kren syapang ka jinglong mensiam nginde kren syapang ka jingpen im mensiam dan gibai ki para banget ki ba iet kiong pastor ngalathat ya ka ban pet ya ki report balang namar ngam kwa ban yoi ho ngidon kam ngam kwa ban yoi bangidon pisa kata ngidon pisa kata ngakwa ban yoi ya ke report balang haga bekut snem katangut ngiyo kiwan syekasem ke jong utrai katangut ngiyo ban pen baptis katangut ngiyo ban pelong ye ke jingiasyeng katangut ngiyo ban kela ke bemun kiwan ban yasham ban kela ke bemun haga bekat do uang ngakwa ba ke report kan lang ka report ka ba pani ya ka jing job ya ka mensiam na bu ji suang la dai wei mensiam ka lang ka bamon ka jing men ba ha baneng kan long kan para banget ki ba ien ka balang jong no ka de ka balang ha po sardes
พี่ดอนเยกกระเตงกับพี่อันไรพี่ลองกับยับกับบันเรียวกับบาลังฟิลาเดลเฟียกับกิตาบจึงเป็นเปาไลกับน้องเหี่ยวฮัดูคัดไลยากันนีรูลองบากระเดกับบาลังกับอมชิมละติบวัดชิมละติบรูมนูบะเท้าและนี่มนูบะเชมยากันนีกับบาลังเฮนไรกันนีกับบาลังฮักเดกับปอร์กับลองกับบาลังกับบลาทอยากันนีกับชิตีกับเดกับบาลังกับบดังลุงบาเฮนไรละองบายากันนีกับบาลังกันนีกับบาลังอุจิสุอุดอนยากจิงยาร้อกจงวงพลาบัตสแคมยากิกันเตียนกจงพลารีสแคมยากิกันเตียนกจงพลารีกันดองฮับเดงกจิงตันโจฮับเดงจงกจิงยาเลพลายารูพลายาอิชาพลาเอนดิอร์พลายย่อยาสแคมพลาไลกุดเดลเดบางงานยาสแคมงานบัตงานบายากเดียงพนางานบูดยูจิสุฮัดูกบกุนจงกจิงกจงpara banget kiba ihit kani ka balang laong bagade ka balang ka baublay kum balalong katu ka balang ka bahang tay haneng ka bangikin mau ka balang Smyrna ka bau Jisu don jing Persya nakinyaw tali artali don jing Persya hanray uong ru yaki uay hu iki yaki jing kular wat bla don ya ka jing Persya para banget kiba ihit ki don ki balang kiba kum kini kiba Persyang do yap layap laim long haga jingdok met ba mensim ngin yak san nama ka thong ka jongi ka long bangi don ya ka vision ban pen im ban yalap ya ka gospel kat bangi dang im bat ka bakat do ka ni ka janmiet ka we ni ki balang ka banyo jing ban pau lai khat saw hadu ar kuar ka de ka balang hapo laudikaya kani ka balang ong ka shiti ka jong Paul shiki Kolosai kalenong ka basaw ka dekhat ka bakat ar hadu ka bakat lai lalap ye kani dau ta ubriu u epafra u ine ka shakri ki ba kodor ki jong utrai balong kani ka balang hapol u dekaya ka compare na ki way pat ki balang baro santali hndru tuli ki balang ki don ye ka jingyaro hendrai dai tang kani ka balang ka bau Blei Un ngadap harendang ngam don kanu ka bangayaro na marhaba nga peit yapi ngayo yapi kom ba pipilong bat ki jing Persya kalong ba pi dai ki ba blem shit ruem klut ruem hendrai pishu blem pi don ye ka jing sarong ka spiritual pride bat pi snow ba pi lahi haga dekat ka bakat nyo para bangai ki ba yen bon ki balang ke jongi ngi don ye kata ka spiritual pride hagi ni gisngi ngim snow tho sho ye ganu ka ba dai kanu ka bam dai bangi snow ba kai ka bangile kata ken kalong kabadai na kabanta jongi ngim sha shu bau Jisu long mau u kapten jong jingim ka jongi dai shu mau banyalam ye ke balang ka jongi hendrai dai mangi ki brio ke bayalam ken para banget ke ba ye ke jonga nga shep tieng yo ba ki balang hari kasi jantia ke jongi ngilong ki balang ke bau Jisu nong ngala dap harendang namar dala dap harendang statang ban pri hai ka pri ka long ka basngo tanan hai ka pri ka long ka smabang hai ka pre kalong kabam excitement siam la ne kabam excitement ki para bat kihin men kat uji sunong bangan pre kalalong ka ba yangi ya ka bangan perkhat namar kata gadaw nga kwa ban penkut aka gospel ka jo Lucas kalanong ka ba pra kalanong ka ba khat pra ka dekat ka ba pra uji suang habangan wan pai ukhuan jong ubriu unwan un shem ka jinget ka ba kumno ken hakani ka pertai ki para banget ki ba yen ka Bible study ka ong nadu bangilai kran katayo wat pen yesriem yala de bat kani ka pertai hendrai to pen keladur no yala de ken kani ka de jengkot ka jong apostol Paul yanga bat yapi hadu kani ka kelemat ka bamenta ka balang ka ba kumno ngilong ka balang ka ba kumno ngidai nakini ki nyau tali ka jubab kalong ka jongi ki para banget ki bayin namar tang banget ka dokti henry bangin dem ko siho bandwai banong kom bangirwai ka por Bible pen im yala ka jong ka balang dai sedang no pastor dai sedang no temamasan ai kan sedang shua nanga Blei Un yarap Blei Un kyrkhu yengi naga benta ka buram jangu amen ngine duai ngi aingo yeme ko konrad nabaga ktien ka jome ka bangilayo hagani ka janmiet kan long ka bor na gamanta jongi halaga sngi yarap yang i bangilong ginong sngaw bat kinong le jongka pada ka bawai no jonga ni kapor
ka jing ai ka jong ji sebut rai ka jing iet ka jong lupa ka jingiasyllok umen sim ba khoi kini ki lai we blei u ba em ken long ring kat lem bat la ka jong ka balang ki khun ke jom ke badan hang ne ba ka leng mentala shai shi ki bam jukot ru amen